RiKhasi waningkong jongka ni campaign ke HYC kelas sdang nak Skul Grace Care Secondary School but sahanong kwa secondary school bat lapan kot HSKC Secondary School. Hagani sini ki resource person ki long bas di frenja SP Shillong City but HYC Mawlai. Kumjuru ka jingkran mai phang no president ka circle ba di kharling do. Habakran kum kinong IG kai bas di fulong ba ki khna ki dei ban kia na kini jat jing di basni namar tang shu kta phin kerni bat phin sakla long nong tu bat ka ain kan spanish to mi phi la ki don ki dak sneu haki police station phin sadu ik kam sarkar la sai la sisi. Ubakso uloong babon kinong tu menta kimi bantu nomor kidon kampisa bantit Drok uloong ru bakum ki khana pidei ban kia na ki parlok ki basniu yo Pyrshah pensoi pidei ban kan mau ru yo blai ha ka jigim baman kasngi ka jongpi have done kata determination bagi orang katin away nak tin perang. You should have determination hanin same ban ong say no, capital N capital O T O D R U G S, no to drugs. Nganong ai pi kamtam hakani social long berkait social long kani social media mdan balak ban ni kani baru kai kilak ban akses kani kasong hapi use kumno hang ni kilak ban batai ru pidi drugs kumno la ni hang ni pilak ban tip ru kumno ban like ni drugs ni sulak ban ai tang awareness baru kai kasong hapi la dan mo kumno na pi parlok jong pi ki badan hang ni pilak ban keren ya ki an kilak ban isi ya pi amai le kimat isi ya pi pilak ban du no ki perlok ba itam jong pi lane ki paramarjan na ki badan hagani ka habit amai le 10 going 100 coming wat keslai kata namangan ongai pi shubu pingat hagani ka problem an shubu ni kum ki pulit ngilong involve ingat pin don ya kata ka bagi ka police record habadon ni ke police record kemudian hadin habut shubu pila clean ru pem dan so akan ke jing di drugs pem dan so akan ke jing ya khai drugs banya des ni stai hande ke police record jompi hapa police station kan don mek teng jompi ndak de ke por opin yo kam sarkar na yo kam private na yo kam hanong nuru kan don kata ka ong bagi ong ka police verification ba verify ya ke jinglong jompi haki snem menchwa pilong kumno andla apa ya kata ka verification Hapa ke rekod jengki pulit pot hanat ke ong ba unik lani kani kena kalak don dak teng menchwa. Ngimla ban ai kata ka clearance bagi ong. Lada ki polis kimla ban ai ka clearance kemud dak ka poi ka tu ka report syaka tu ka jaka pa pidi ban yok kam kinum la ban ai kam ya pino pla don dak sneu dak yong ka pok police station. Tiban light ni kita berkhot dan pen sahab blade cepok kod pen hab blade plidat dang lut susuk ki kapor baka pisaban clear kita berkhot. Teban light kita kata anak berkhot bahaba kiar na kani jing sneu ke jing kerni jok ni uni ujing di kenjapan buat bagi ong drugs. Baru arjat ki jing di kilong very dangerous kalau pema bah. Namar kan definitely kan penjot ke jing im jong pi kan penjot ke long yeng long sem jong pi. Ki kimi ki pa jong pi ki belas ni ki trut yu ke mau ke ding. Ban yo ke bisa ban pas school pi ban tiet uniform ban tiet ki kot bagi kuah apa ni bagi kun jongki kun senang thai jongki ken kiu hak em lang salang ken long kita ki bahe ki bahan ki ba itu ki bakan biang ga yang kesam let's see mi pa jongpi ki ditang ki normal ki belong normal level mdei kita ki long he kita ki han lani ki spa andre kanu ka kemi bat ukupa ki kuah bagi kun jongki ken kiu hak em lang salang dan nama rata kata kita rishitom hanu kata ban penyo itai by school by court by uniform jong pi ban pas school ipi nilai napi nama pi me perkhat che kata pla she enjoy bi ki perlong but ki perlong jong pi ki bon na bar ki babiang ba am ki sedang ban pengop ipi kan jing di nga garanti fin pois ke jing jot la dang amlap sha manga ban kem pi ban tap apa ka along kala lap ke jing yap ipi jangan ga step ngakwa ba pin ya smutu kata mam dan kami mentip oi tau drak supelo batis kumno no sin platis pin sangat forget it but kam husiar haba piedi umso nani nantai namar kini ki brio ki start mata ngam ong ki umso batin dukan ni la don ki brio ki basuan pin bitu ki wana umso epi ki share ki jingbam be careful nal hang tu ki la ban spite ki ong super tak pen bang man kapor pen sedang manuat di bril ne gitu hai yo pen selong adik awi sing song ngamla suban ai no arspa kan pen yo ip pino pistanat pinong to sim kan sedang satu ne yeng ha kan sawan kata berkhait
Okay, but kau ingat kau tip long very clear kan ni. Kau nungi kami drugs, drug ikini supply drug, not drug addicts kita supply drug. Kaya lakar jong drug addicts kita supply drugs. Lada hayi ngasam na ne hadong jong pi. Dan bay ong la yo kem yo ukna obat de drugs, dan ki kena with the drugs. Kawai. Ong hapo school kilawan ni kran hak awareness program ba amdei ban kurai tu brio la ni ka tu ka brio. Nawar ka NDPS kata NDPS Act kaan bapet ikini kijing di iu jigi drugs pihak tang ban shu identify ban shu pe unu tau brio bat ki parasnong ki bahe iu pidi ban shu detain su tu ko diu detain ban bat iu ban bu akat jaka pentip ya kaan pentip iki rambak snong pentip iki NGOs ki pentip iki pulit ngin sawan mangi na ba sisen pila akta itu brio pila sai itu ki drugs nai ngin lawan ngi polis mlong shu dat poi hapo kut akhi sari la pelat na iki nol kaan kam sam ta ngihap wan mengi police department ngihap wan napok ke ANTF ngihap test hang tu ngihap don kita ki witness ngihap record dak video recording berkoi but mdei tang UUC bala ban le kata uhap wan sha u kenja DSP ban don hang tu ban sedang ek procedure kemal ka we mdei banya tit ya bom banya le ben ni ki beri drugs ru nor ba hakoi ka por dan hoi por kilong ko mapigum ne Hanai nomor bah hang tu kapor jiki maybe mdan bawan keren yaki mdan bawan pensengau thu iki ngidi ban nesu thu alam iki ba kumno kalong ka jing ka kaiyeng ka sam ka jing joki kalong kumno kamur pitang shiyo bilu su bom snong tit snong tu em detain you but you ai ki and then we will do the needful ka bade le uba don boklang luong namar ka jing sokhya ya ka jing chele kamsnio ko bami halang ba Drok ka Mawlai Circle hakani ka Rkc snem kala rai ban pynlong ya kani ka school to school anti drugs campaign ka seng kamkwa banu i ba kalawai kido kisnam jongi kin kut no tang sitengpor how powder li ni syringe ulong ru bakila lek nang si school namar kitip babun na prengki khna kidang long ki bolului bat kimkwa ba ka jinglului ki jongki on job no dau drugs hadien ka to ka nipor no to drugs. Thank you very much.